barak jing du mush mesh jangi how jisu pau nankar ku kardo yangi dem ba ka ne yu krish bakui duai na gabinda ki bapang ki bashitam barak ki batia hayin ki batia ki hospital duai na gabinda barak ki baron hapadeng ki jingale babon jang bagabor jang jisu nam pau haki duai kar pangro na gabinda ka Pentecost retreat ka pangistang na dusngi thoding nagabinda ka jimpeit meet Pentecost nagabinda ka convention Pentecost akas ngi utrai pagini ki program baro kilangi baseizo nagabinda ban penkre ya ka jingim men siam jangi pumjuru ben ya jingkai jingker lemba men siam bakoi ha kerteng upa baru kon baru men siam bakoi ka jinga e jangu trai jangi Jesus Christ pat ka jingi jangu blai lem pat ka jinga sulak jangu men siam bakoi kindon rengka bat pi barra ko himmen ko para ngin sange shipor ban kuslai halaki pop ki bangi dale man ki por ka bangi alum lang ka bor janga tin jangu jisu ka bor janga jingknia ka bor janga sakrament ka pin kuit pen kantang yangi to nginam pindem yalade Rangat bad ki jing talon, rangat bad ki jimlin bas sinio jangi, rangat bad baro jait ki pop, kaba pin tut yengi na ki pasha ki por, kaba kanglad yengi na kaban jahan bad jisu, kabangi kren, kabangi parkat, kabangi mudur, kabangi le, kilongi pop, kaba persha yaw jisu. Jisu bayit map yengi sait kud yengi na baharo ki pop ki bangile nga plam how blay badon bor baro bad happy ko himmen ko para bangarale pop shibun e daki jim harkar daki tin daki kam daki jingle klet daka jingle palar janga daka jingle palar janga daka jingle palar bakrao e janga namar kata ngakar padi kamaria bakui kabayaiza kateizoti yaki angel bad kiri koin bad yapi ko himen ko para banduai na gabinda janga how try oblay jangi oblay badon bor bara unis ne yangi badandara mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jingi mbam jikut amen Nginia duai nagabinda barak jingdamu barok jingang nur jang nagabinda kapang gibashitam kamba nagabinda ka Pentecost retreat kapangistang nadus ni thodi hadus ni utrai bat kum juri ki program ha padenkane ka jimpeit meet Pentecost bat ka convention Pentecost akas ni utrai barok ibri ki wan ki yama shisha ka jimpen de mai mensiam lemba ki program ha ka jinga eba krau jame ko bleba yisune to ai ha ka balang jame ba enda la lumlang yaka da umensiam bakui kanla ban chakri hok yame nadu kadonur but en pinyatli yaka ha ka mon basngur da utrai jangi Jesus Christ kon jame uba em bat sansha renkat badme ha ka jingelong kawai jang umensiam bakui ublay junom la junom amen
Kajing pule na ki kam jong ki apostol. Ha kito kisngi Upolus ulaong ha kitemen kisan jong kabalang ha Ephesus. To sumar bha yalade badia kakenhu nang brod barok kawei. Ha kaba umsim bakuj ulatung ya pi kinong sumar. Ban syara ya kabalang jong utrai ya kaba ulah kam kenti dalak kajong kasnam. Ngatib benda ngalalet no kisuri runar ken sawan ha pedang jong pi. Batkin pelaj ya kakenhun. Ban ha pedang jong pi hi ken sami ki brew ki ban keren ya ki balam ler. Ban kring ya ki senran shalade. Kumta to husiar. Daken mau balai snem kenti ngam syam lasange bat sngi bat mit. Ban kentu iwei pe iwei daki jingjau umat. Bat menta nga IT ya pi ha ublei bat ha kaktin jong kajing ai jong u. Ubala bante ya pi bat ban ai ha pi ya kajing yo pateng ha pedeng barok kito ki balapen kentang. Ngam jukwa ya ka rupa ne kaksiar ne karyam ka be jongno. Pi hi fitip bakine kikti kilapen biang ya kajing don kam jonga. Bat jong kito ki baladon bat nga. Ha ki baro ngalapen ha pi da bada ka batre sitom ngide banyarap ya ki batlot. Da ka baken mau ya ki ketin jong utrai Jisu. Bakumna ulaong. Kambha ka baai banya ka bapediang. Enda ula dep keren kumne ula dem khosiu bat ula duai lang bat ki baro. Bat baro kila yayam bat kila piam mi Paulus. Bat kila do u. Kilas ngusi kamtam namar ketin ba ulaong bakin yu isu ya ka khmat jong u. Bat kila lek on yu syagaling. Kaktin jong utrai. Isongo yao nei. Sam rupupra nombar nyospa sam pulai. Nyospa sam pulai. Indrai antipuan balai, ikut kendai. Hak kendai terus hak kendai terus. Yeah.
utrai undon reng ka bat pim. Ka jimpuli na ka gospel bakui kat kum u ya anis. Hagataga por Jesu la kemid yala ki kemasha bening badula duwai u ong. Ko pa bakui to sumar yaki haka kerteng jame. Kitu kiba mela ai hanga bakindup yalong kawe kumba mangi ngilong kawe. Menba ngala don batki ngala sumar yaki haka kerteng jame. Kitu kiba mela ai hanga ngala yada yaki baru weiru naki shimla jotno laitang ukun jangka jingchot. Ba indup yo pendep yaka jingto. Te minda ngawan shame bad yakini kie ngakren haka parte. Kenamba kindup dap shoin haki daka jingkamen jonga. Ngala ai haki yaka ktiin jame. Bad ka parte kala isi yaki. Namarba kim long ki jonga parte. Kumba nga ngamlong o jonga parte. Ngam duwai bamen shim no yaki naka parte. Henry bamen yada yaki nau bamen. Kim long ki jonga parte. Kumba ngaru ngamlong o jonga parte. To penkandang yaki haka jingshisha. Kaktin jome kalong ga jingshisha. Kumba melapa yanga shaka parte. Kumda ngaru ngalapa yaki shaka parte. But naka benda junki nga penkandang yalade. Ba kumda yakiru endup penkandang haka jingshisha. Ka gospel jom utrai. Kajira ya mego Chris. Ko himmen ko para ngidang yai puson ya ka jingduwai jongu Jesu nagabenda ka parte. Nagabenda ki apostol. Nagabenda ki sinran jongu. Nagabenda ki nombur jongu. Padu Jesu ulakwa babaro mangi ngilait na ka jingsiniu. Hoit haka parte kadon ka jingsiniu. Henry u Jesu ulakwa banyada yengi na ka jingsiniu. Omdengi ngop haka jingsiniu. Henry nginang yo bor hal apo jongi ban light na ka jingsiniu. Bad habang idon ga bor jongo bleh apo jongi ngilaban job ya ka jingsiniu saudang jongi. Bad larang is ngabba ya ka ktin bad ka jingduwai jongo Jesu ngilaban pinkarpang light tili ki binda ka bau Jesu uhikai yangi uduwai nagabinda ka parte. Bad kadang light tili ki ktin ha ka ktin Greek kaba lang kaba kongzan ha ka negi jingduwai jongo Jesu. Hagios alatia bad logos. But kini kilang light tili ki kandin kaba kongzan. Badu Jesu ong lemba kane ka jinglong bang ngakwaban penkarpang. Penkarpang kalong hagios penkuid. Hagios kaba mod penkarpang. Penkuid. Bad kaya kaba penkarpang. Bad kaya kaba penkuid yangi kalong ka sacrament. Minda nagabenda jongi kadbang is auto kaya kaba u Jesu mod kumno u Jesu la balay u Jesu la duwai kumne ko pa penkarpang yaki penkud yaki penklad yaki naka parte naga jingsiniu kaya ka bor kaba yarap yangi minda kalong ka sacrament kadba nang tur shajan ka sacrament ngidang penkarpang iyalade banlong ki jongu Chris
ka sakrament ka penkud yangi kadbang ishimenta ha kane ka mas bakuit ka penkantang yangi ka penkud yangi ka penkerpang yangi na baru ke jingsinio saudong na marngidang dap da ka jinga halo jongi hapo jongi lemba ka mas nagata daw barabor haba ngis ngap ya ka jingduwai jisu terwa hangi ya ka lat ka lindi kumno ngilaban imhaga jingkuit but kane kalongka jingduwai jongo jisu nga ai hagiosiki kenamba kindup light na ki jingsiniu nga ai sakrament yaki nga bu ya ka dakashin jonga jimpenim yaki kenamba kadbanang wan ka iriang jonga jingtunju ke jimpen shoy but ka jingsiniu ka bahar rukom ka jinglong jonga hagios ka penkantang shushu yangi ka penkalain yangi kadba ka jingsiniu kadang kalain ha ka perte ka bor jonga sakrament ka kendiu biang yangi banjob halor te nginum pindam hapo jongi henre ngin salong ki bajob halor ki jingsiniu jonga perte ka sakrament ka yarap yangi barabor ban kers shajarong da ka jingkuit ka pinsting yangi ka jimpam kuit ka pinkit jingkit ki bakia hapo jongi ka pop ka pinkit ya ka jingkit ki bakia hapo jongi kadba nang lai lui na ka pop ni kam sting bar ngin sa job halor ka jingsiniu ka pop ka tan yangi ka pop ka pinkit bak ya ki jingkit bakia bangimla ban kher shajarong henre kadba nang lai lui na ki pop ngin sanang kam sting kane kalong ka jinglong jonga hagios parabor habang ilong ki kuon ke ba im ha kane ka hagios ngila job ha ka parte na kata daw jisuang kadon ke jingsiniu ha ka parte henre ke jingsiniu kamla ban penjot yangi nang daw jisu la bu hapoj hapdeng jongi da kawai pat kendin kalong alatia kalam mod kalong jingshisha ka jingshisha ka pelai lud yangi ngila ban yo I habun ki jaka ha ka gospel kamda me ha ka gospel jongu yanis ni yosno kane ka tin alatia kadam kabamod ka jingshisha kan pelai lud yangi na ki posha ki por kadba nang tip kae ka ba shisha kae ka ba kababam shisha kae ka ba tok yangi kae ka ba yalam yangi sha ka jingso to ka ba pura bun sin ngideban sautu ngideban bishar ya ka parte da ka bor janga alatia kadba nang bishar yangi ya ka parte da ka alatia ka pamut ujisu marweki ujisu ulong ka jingshisha kadba ngi kit ka po jangi ujisu ha ka lek ka wan jangi ha ki kam ge jam jangi nirang yo jinglai luit da ka bor janga jingshisha but alatia kan stang ban tre hapo jangi man gi kelipman ban sautu ha kano ka dor ngi kran khana wat ya ka tin jongiru kanang lait luit kadba ngi stang ban eat ya ka jingshisha ha ka jingim bon ki bri ki tok habba kadba ngi don ka jingtunjo ban tok ngi de ban puson khato kane ka kendin ka banga kran ka wan na jisune ka wan na ka jingsinio don bon ki brio ki ngop ha ki kam auria kideban puson yalade hato kene ke jingkwa ban le kumne ban im kumne ka wan na ka parte ne na ujisu te kane ka perlong yangi ban lai luid kadba ujisu don hapo jongi balong alatia balong jingshisha ngin sa job halor baro ki jinglong jong kene ka parte bat ngin sala ban shongkalat na ka jingtinju bat ka jimpen shoy jong ka parte but nangda kakati ka jinglong ka balay ka bauji sulong kakatin logos ka penkan mau iyangi ban ward iya ka beneng ka logos ka yalam yangi siya ka jingshisha ka logos kalong kakatin balakren da uble lemba ujisu but kadbang ipuson iya ka logos ngin sa yomar jingkuit ngin sa yomar jinglai luit but jisuang pen sa tip ya ka jingshisha but ka jingshisha kan perlong ya pi ki balai luit kumno ngi tip ya ka jingshisha lemba ka logos lemba ka ketin logos ka ba mod ketin ka ketin kan
Yalam yangi shaka jinx no tu kabapura. Minda shua ba ujisu in kiu shabeneng, ujisu nang hikanga ki apostol, tolong ki bakit yakini ki atiar hake jingim junkie. Baning kong kalong hagios, bad alatia, bad logos, ladang ngidon kine laitili ki jinglong hak po jongi, kaperte kamla ban kinyot yangi, kaperte kamla ban penjot yangi, kaperte kamla ban pensuniu yangi, penban ngi job ha lor kaperte. Kane kalong ka jingdowai jong ujisu shimla terwa yaki kano ka kaspa. Ne ujisu shimla terwa yaki kano ka jaka bakin ritengan. Ujisu wong im ha kaperte henre kit yaki nelai. Pide banlong kiba koid, kiba imbarabor ha ka jingsngur mensiam. Kide pide ban kit hapo jombi ya ka jingkwa ban im koid hagios nangda pide ban sautu ya ka jingshisha habangi karan bat ki briyu habangi ade bat ki briyu habangi tre kano ka kam ngide ban tre da ka ba sautu pura alatia ya ka jingshisha nangda kabarabor haga jingim jongi permit porsengi kaktinu bele kade ben sawang hapo jongi kaktinu bele kade ban long kabat trekam hapo jongi ngide ban long ki bam mlin ya kaktinu bele kabamur ka jingpule kalam sange ya kaktinu bele kan sawa hapo jongi kan iko in our heart ya ka sur jonga beneng kaktinu bele ka logos kade ben tre nadum instep hard to meet permit haga jingim jangi amde bandon shi klip matru ngi em kalam logos ka bamud jisu ka alatia ka bamud jisu but ka hagios ka bamud jisu ka bamud kumba on Francis disease bakuin live Jesus em rangad bad jisu man kapor naga tagadaw Francis disease haga jingi kai jongo barabor Upenkot ya shitti sharai jangu im rengkat badu Jisu. Im Jisu kata kamot kine baro laitili kitre hapo jangi. Kane kalong ka shortcut kabau Jisu bu hakamat ki apostol kumno ban light luit na ka pop kumno ban light luit na ka parte kumno ban light luit na ka jingsniyo. Tonginang duwai hakanegi Eucharist bakuit. Bangin long ki kun ki badon ka jingit ya ka hagios alatia bad logos haga jingim jongi. Kotrai Jisu karku kardo yangi pensle yangi bangin dupla ban imbat me barabor kumba mela kendu ya ki apostol kram bangin light na ka jingsiniu bad ka jingjot bangin long ki bakindiu ya ka logos ya ka alatia bad ka hagios haga jingim jongi bandup long ke baseiso rengkat batme en yaro ya utrai Jesus Christ ni playa ka jinget ka chungi nganget how play upa badan bor paro nong tao ka beneng bat ka kendo but how Jesus Christ kun pamarwe chung utrai chungi ya upala puna mensim makui Yau bala kana ka Maria tesati. Bala shale ben hapo Pontius Pilatus. La sanar panayavu. La yap la teb yavu. La kiyasha ki bayap. Hagasmi ka balay la mi pan ki bayap. Ula kiyo shabeneng ushang shakamon ublay upa badan bor baro. Nangda unwan pat ben bishari ki bayim bat ki bayap. Ngangit hau mensiyam bakoid. Haka balang Catholic bakoid. Haka jingasilo ki rikoid. Haka jing mahap ikipop. Haka jimi pat ka do, da ka jingim bam jikut. Amen. Leispa und de Pundrip.
to ya duai ko himen ko para ba ka jingkinia jonga ba jampi kalong ka ba pediang hun ha u blai upa badon bor baro Rau trai pideng e jingknya na kikti jompi na kamata ka jingero ka kurang ka kerteng jom. Ka jimanta yangi pada kapalang ko jom paro ka wai. to pediang ko trai ngi karpart ye ki jingkinia ki ba mamehi melaseng labu da ki hukum jame but da ki ne ki jingmaya ba kuin ya ki bangi terwa kum ga jing shakri bade hok jangi tos ngusane ban pinde pura hangi ya ka jimpen koit janga jing sius pa jame dau kris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim Rengka berpir. to kentiu yala ki donut Kintiu yaki jauh. tongin aingu ya utrai ublay jangim Kasong hok bat kajay. dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadeti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrad ko pa ba kuit ko blay badon bor bat bam chikut lemba utrai jongi u Jesus Christ ubala pao shinna habaro ki senran jongu hadin ga jimmi pa jongu bat la kendiu ya u shabeneng hakama jongi ba un pelong yangi kinungyo binda ha ka jinglong blay jongu namar kata habala dap mia da ka jingkamen paska ka parte baro ka way karsa da ka jingero yame ki bor bening ro bat ki kinhun angel ki ruai lang ya ka jingruai janga buram jame bat ki apen bana kalem sange ko para haganega por babinta nginang duwai ba ngindap daga bor janga beneng kam dame men siem bakoy kadbanang jan bat ka pentecost ai ba nginang yamad yaka jinglong janga pentecost man ka kelipmat kadbang idam pen kare naga binda ka sngi puram pentecost kabalong ke jing stang janga balang jing seiso ekikam ki jam baro pat kam dame ki sap ki pong janga men siem bakoy kabala pelong ya kabalang ban roistet eduai pakai haki inga sem jangi haga jingim shimet jangi in your mart sa shasin pentecost bangin long ki kun ki batemai ben your mart yaka jingkui ben your mart ega jing shisha pat kaktin ka bapin kantang yani dashisha melongo bakuit katrai katemei jong ka jingkui barom Namar katangi karpad yeme to penkuit penkantang yakini ki jing tarwa jangi da kabapa ya umen sim jame kum ga umjer halo jangki bakin kalalong yangi kammet barkasnam jangotrai jangi o Jesus Christ hakapor baladino yawu badala ka mons ngobha Ula pediang ya ka jing sha shitom. Ula shim ya upu. Bada ka baingu yame. Ula kedia ya wu. Badula ai halagi senran u om. To shim batobam na kane pi baro. Nemar kane kalong ka medjanga. Ya ka benaiti. Naga benta jumpi.
Hagaju ke rekomendal la bam ula shimya ka kuri bada ka baingu biang yame ulaya ka halage sentran u ong. Toshim bat to di na kane pi baro. Namar kane kalonga kuri janga snam janga janga jutam batimai bat bam jikut. Yakaben penmi naga binda jampi but naga binda ki babon. Naga binda ka jimmahap yaki pop. To leya kane ban kan mau yangam. Kusnam bakardor jangu Kristo pen koi diangi. Pen koi dia ke mensiam hadim pen koi. Pen koi pen kia ye ki bapang ki bashitam baro. Yada yangi nau bamen. Kajimaya jongka jinget. Katasin pagi berdudeu, pagi dinagani kekuri, ipendagani yang tumikutra, lalu berwar. Namar kata ngi ke ba penmenda ya ke jingia bat ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko traya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngu aidem namar mela new yangi ki babit ben yang hakama jamme bat ban shakriya me da ka bas ngeveret ngi karpadi me ba ngi ke bayo benda hakamet bat ka snam ukris ngin long ke bala penyat le kawai da umen siyam bakoi Token mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala ka parte bat to penjanaya ka haga jingir renkat baduliyo upa bakui jangi u wilbat u bishop jangi bat baro ki lindo bat ki riniyam Token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kindei kibala yotiya daka ba kermen ya ga jimmi pat badia baro kibala klat no haga jingis ne jamme to pediang ya ki Shaga jing shai ka kamacho me. To isene yangi baro ngi karpadia me. Barenkat bat kamaria te soti bakuin ka kami jongo play. Ujaso bakudo kurim janga. Ki apostol bakuin. Francis desires bakuin. But baru ki rikuit ki bela pensnubaya me pateng la pateng. Ngin long ki babid. Ben yo bin dalem haga jingim bam jikut. But bangin yaro but pindon buram yame. Da ukun jamme. O Jesus Christ. Davu lembadu badhavu. Kanlang hame ublay upa badan bor. Haka jingelong kawe jungamen siyam bakuin. Baro kaburam bat ka jingero. Junom la junom. Amen. Kohimen ko parato ngin duwai kumbau Jisu lahi kayangi bangin duwai karpang naga benda ka Pentecost retreat barbaro ki bangait ki bawan shimenda hagane ka retreat ben pendim mahai ka jinga de jangi badu mensiam bakuit ben penklang ding yaki sap ki pong jang mensiam bakuit ben yo jingkoi jingki alam ba ka jing tre jang mensiam bakuit hapo jangi ngi duwai naga benda ki ba pelot ya ka por ka jimpeit meet hagas ngi say jain kumjuru naga benda ki bawan naga be ya ka Pentecost convention hagas ngi utrai bakine ki program baro ki long ki ba seizo ki ba yarap ya ka jingi mensiam jambon ngod ha pring jangi ko pa jangim ba ha bening ka long ka ba koi kerteng jame kanwan ka hima jame ka long ka mon jame ha kendo kum ba ha bening tuai yang minda ka jimbam jangi ka ba halakas ngi badamap ngi kreng khang jangi kumbangi runi mapi ke beles niu yangi badwa telam yangi shaga jimban shoy and rate of light yangi naga basiniu top light yangi ngi karpat ko trai naga jing siniu baro haga jing spoon jamme toy jing suk jing sign haga sngi jangi kramba daga jingera ke jing sne jamme ngi light bara bona ka pop bad ngi yo jing da naga jing jinjar baro kadbangi dangap ke milen dia ka jing karmen bakoi bad ka jingwan pa jungunong penim jangi O Jesus Christ. Nomar kajome kalong kaima, kajome kapor berkapuram, junam la junam.
ko trai Jesus Christ me u bela ong ha ki apostol jame ka jingsuk ngai hai I happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pi digi pop jangi henry ya ka jingei janga balang jame bad ha ka jingspun jame to ai ha ka ya ka jingsuk bad ka jingatali kawai katkum ga mon jame mame uba im bad basensha genom la genom ka jingsuk utrai kandon barabor rengka bat pim Rengka Bati. dap daga jingi do Christ tongin yaingu markalia. Kukulang prodube, bikin hipokrate, tusku seneyangi. Kukulang prodube, bikin hipokrate, tusku seneyangi. Hakamiu kun lamboro janga ble. Hakamiu bakit na ka pop janga parte. Sukito ki bala korcha ka jinga wai janga kun lamboro.
trai Jesu. Is ngongo yame nagabinda ka jingir spurn jame. Ba me duwai nagabinda jangi. Ba me lapin gandang yangi. Daka jingkoi jame. Dagi sacrament. Daka bor jangak tin jame. Daka jing shaka jame. Karku kardo yangi ko Jesu. Katbangi layo pidyang yame hakane ka communion bakoi communion mensiyam. Karku kardo baharo kene ki himmen ke para. Kiba duai lang badni kiba shemenda mas lang badni na jingai bad na jan. Ay baki nang yo jingkoi. Katbangi lang pen kray na gabinda ka sniburam Pentecost Jesu. Ay bangi nang pen kalang bing sa shasi. Ka jingay jangi ka jingkoi jangi ka jing shisha jangi hapo jangi. Ko Jesu bayit pahayo mensiyam bakoi halo jangi. Halar ki inga sem jangi, halar ki kuan ke te jangi, bangindup laban kala ka bamut, bangindup laban sange ke jinglom basniyo jangi, bangindup yesherhem, yeme ko men siem bakoi, kabalanga kula jingkular junguppa, jingkular jungu Jesu ay bori ngi hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. To nginia duwai. To ai ba ke jingyo binda ha ke nega sacrament jimble kotrai kanyai pinro ya ke jinga e jame hangi ba da ka ba ka pin kuet pin suba yangi da ka bor janga kan perlong yangi bara bor ki bela kloi ben pediang ya kat ke nega jingai ba kardor da ukris utrai jangem amen utrai undon renka bat pim ble badon bor baron karko yapi uppa barukon badumen siyam bakoi amen yalesuk ban penbana ka kubar babha jangutrai daga jingim ga jampi iso ya ko himen ko para halor ki program kito ki bakwa ban man shimen daga retreat na dus ngi todings nga ban wan kane kalong shisha ga jimpen kare kalong ka kaba kabala kongsan kane ka retreat Pentecost retreat badlada pimla ban wan Pentecost retreat na du sngi toding pila ban wan naga binda ga jimpet meet Nadu Hindri beje hadu kadar beje jan meet ha kasngi sai jain lara pemla ban late pai pela ban tiap at pela hangne ngidon ge jaka pela ban pindip lupa yangi kenamba pela ban shimendaru ya ka Pentecost convention pimde ban miss ya ka Pentecost convention nama kata kalanga sngi boron janga Pentecost bad ke jing duwai kata ke sngi kalanga ba yarap yang iban pendimai ke jingait pendimai ke mensiam badbon ke beri kia mah ke jinggerku habangi perlong kum ke nekat Pentecost convention te kito ke bakwa wan sngaba pendip larapi wantang ha ke jimbait mitru pendip larapi ko ban sa mitru pendip kenambangi laban penkrai nambar kandai kusang kandai kusang Amen. En je right side, Jesus Christ.